step ka basuk pat mani pibaro ki parok ki bape lang bagana good news TV lang bagana ka por pat lang bagana ka devotion lang bagana ka step na priang smo bahaba ngai ku blei pibaro haga katang ka batyang tam bar ka budan bor tam try bunung panim jingi U Khrist ka benta ka bang ku ai ka ba inya prit lang na bagana ka por ka long na ka gospel ka jong Ioannis ka nong ka ban riu ka khot ka ba khandai ki Ktien ki bong kumne don uwe ukna hangne ubon santli ki pu berli bar atli ki dokha henre kita ki long ayu ha padang katne bat ka benta padang ka ba kwa bangan bu akan ka por ya bangin ya pusan lang ka long ka jingim ka balong Jingkyrkhu ya Kiwei ka jingim ka balong Jingkyrkhu ya Kiwei kane ka jingi thu khana ka de ka jingi thu khana spang ka jingle kamba ka jong Jisu bat kane ka jingle kamba ka jong Jisu ka babsa ki san hajar ngut ki pai ba ban hagan ka por ba menta ka step ka menta gin yape de ka lieng ka jong khana ka jingi thu khana ka yitu badon kumba san hajar ngut tang ki ramba khlam khinshu ya ki Kynthei ki khna haga ka por hoit wala da bun bulan ki bakir saudong yo Jisu hakung kata ka por Hindre umdon weru na preng jungki ki bara jingbam bat umdon weru banwan banterwa jingbam yo Jisu habakum kata ka khap ladon we ukna ubarit uba song yakni ki santli ki kpu bat atli ki rokha umne ukna ula lej ban ai tilut ya baro kat ka ba udon ban ai ti sha U Jisu bat ka jing spoon ka jong u khna ya ka jing ai ka jong u ekini ki santli ki kpu ba kini ki atli ki rokha kalong ka Jingkyrkhu ya kini ki pai ba hakta ka por bat kum juru ya ki khlung khna ki Kynthei ki bra ta ka por paralok ka jing ai ti lut ya la ka jing im ha ka kti U Blei ka jong u khna kalong ka Jingkyrkhu ya ki babon haba u khna ul ai ti lut ya kini ki santli ki kpu ba kini ki atli ki rokha kabamut bol ai ti lut ya la ka jong ka jing im bat ya baro kini ki santli ki kpu ki theo ya kini ki santli ki san organ ki badon hagani ka jingim ka jongi ki breu kata kalong ka khmut ya ka bangin yo sngew utlik ya ka ba in yo ban kren bat ban mat ka khmat ya ka bangin yo ban yo I ka snido ya ka bangin yo ban yo sngew bat kini ki atli ki dok hapan ka theo ya ka jingim bat ka mynsiem ka jongi parlok be lembaga ne kapor hato manga bat mapi ikloin em banung kum uneu khna ban IT lut yala de baro mat bat mynsiem bat ban IT lut yala ka jong ka jingim hakikti ki jong Jisu ban long ka Jingkyrkhu Kiwei parlok phila jung durmo kanja ayu la de ne khna ala ne ulong ba khapna bat ban ai kini ki santli ki pu bat atli ki dokha ngatharai bakanam don ka kamba akata ka por bat kene ka jing IT lut ka jong uneu khna kala long ka Jingkyrkhu ningkong ya u parlok phila jung durmo kanja ayu la do uneu khna ulong ba khapna bala da ai lut ye kene ki jingbam ki baudon unbam tang ya la de nangek ba watang ya la de ru dap ne kedang henry habol IT lut ula surrender eki bodon hau Jisu unom la shu wat ban bam bat ula yo ban wan ra wat sayingru parlok bangin pusan lang bagane ka step bat lang bagane ka sngi ka menta kalong bangin lungkum une ukna bangin IT lut yala de bharo nadu ki khmat ki skor ki khmot ka Ktien utholik bat ka mat bat ka mynsiem ka changi ban baro bangin long ka Jingkyrkhu Kiwei pat ki para breu Nurai shem mynsiem ong jingim jonga try to shim rap ban yat kalem tikim kisni jonga baro par nam ka jong me kin penya kikti jonga try to shim ban tray ka kam ka jing penyam ko jat jonga ru ko try ban yat bat me klem wai upok Francis ong ki wa kimdi ya ka laga jong ki ding kimbam ya laga jong ki so
ka sngi kam shai kam ai jing shai na ka bantai la de ki sentiu kim phu bat kim ai ka jing sma ibi na ka bantai la de ban im na benta kiwei ka dei ka anjong ka mariang ban im na ka benta kiwei ka dei ka anjong ka mariang yang ila kha bangin iarap bangin long ka Jingkyrkhu na ka benta kiwei compare la ka long ka ba e hadu kata ka jingim ka long ka ba bha ba pigment Henry ka kam ha shushu haba kiwei kikimen na majumpi ka jingim ka long ka ba bha haba pigment Henry ka kam ha shushu haba kiwei kikimen na majumpi. Life is good when you are happy, but much better when others are happy because of you. Life is good when you are happy, but much better when others are happy because of you. U Blei Jingkyrkhu lang bagana kubor lang bagana step dong ni ruai. Ku pajungi ubah apa nang sai sinpat Ioannis ka ban aingu eme try lang bagana kubor. Nyangu try ka jundon kat ka jungme bat nyangu try ik ba melong U Blei ujungi. Ku Blei shubun try lang bagana kubor ka ba melapan sngewi lang bagana kubor. Sapang bangin long ka Jingkyrkhu na ka bantas ng Kiwei pat. Iarap ingi try ka bangin long kum une ukna ubret bangin IT yela demet bat mynsiem bat yake eke ka bangidon. Kata ka long ka khamat ka skor utlik bat eke baro hadu ka met bat ka mynsiem ka jungi. Iarap try ka bangin ai yela de hamme bakan long ka Jingkyrkhu nam ta Kiwei pat ki para briu ki ba im hamarjan bat jungi. Try lang kata try lang ba iarap lang bagana kubor lang bagana step ka benta bangin long ka Jingkyrkhu ya Kiwei try bat ika bangila ban im na ka benta jung Kiwei iarap ya bangin long kum une ukna ubaret sngew ya ka jing tuwai ka jukarpat ha ka tang Jisu ngi doa ngi pan ikine baro amen.